Da ka mensim ka basyok kia. Hadin mangayok ya ke kubur, ngayok ya ke jing pensngau nak kaliang kat tu kat ni ki samla ki bapron kam ya ka rensan sosial media. Om tang kita ki YouTubers lani ki bapron kam ya ka Facebook, Instagram. Andre wat kita ki basu long kita ki commentator su ki mat agini kisngi bat kata kalong ki syak ujor FIR ki syak file case bat ka benta ka bangakwa ban keren hani kalong hawat ngimdei ban long ki ba khauput ban keren ya ka hok ma jisha tangba ngasneng ngakentu hang ne kalong wat nom le kano pat ka ba ka pertai lane ki bor jong ka an ki yo ban yo daw yepi na banta Kashuki MDC jongno Kashuki MDC ka kutang sansnem yo baka kis ke jongpi ka simpor palat nerusnam lani yo kata ka jing yakun jongpi ban yo ya ka justice ka palat nerusnam kai ka bangakwa ban keren hang ni kalong henriusnam pihak ban yakun dadai lupa na kalong ying long sem ka baduk ka bajenjar kai ka banjien am ta jongpi nang ta le se pi shongshit le se pi kluit namaro pi ka jing sngau party ke jongpi ka jing sngau kertong ke jongpi habakut kan mau andalakut ke election pingat kis pi syak file FIR pi hablet yakun kis apo district court apo high court pi syak fine don ba itu ipi pi hab yakun hi ma pi bat kaying kasem ke jongpi tekani ka khubor kalong kajing senang ngejing kentu lupa ya ke ai ke ban saja bat kala ada jia hero katu kat niki samla kala syak file case kala syak ujor FIR ke ai ke ban jia ki menta lada dai bagi syak fine manu ban siu pimut bagatu ka ba pi kamai napo YouTube pidap ban siu by fine pimudur ba na banta ukertong jongpi hakani ka election MDC namta ki political party ki ba pikirsan hakani ka election MDC pimut bakin wan pensiu namta jongpi pimut bakin wan penyakun kis namta jongpi katno pin invest kabor jongpi kapor jongpi yang ta kata kadai ka banga keren lupa ta ka jing siau kit kli ka jing siau kia bat ka jing it na banta jongpi kita ki men ki para hang ne poko brinyong tada le si pila ban kenthok yang alai pojat tang mangan yai kren ngan yai sneng ngan yai kentu ya ka badai ban kren bat badai ban pri naman ngal WE ke ai ke ban saja ban ngal WE ba kita ki ba pi shongshit ki ba pi le se pi buat hakum ka ni kapur pin syai marwei haki bat kinum itu hiru ipi kata ka dei ka kubur ka basai ka bangakwa ban kren tihan rei wat la kata wat num ting wat num ret mensim long ki baslur ban kren ya ka nongrim jong ka hok ka jingsha tang ba om dei ban le siliang ban kren siliang lane ban yaro siliang lane ban kentho siliang ya ka badai ban yaro ya ka badai ban kentho wat num syak penon kam bakla hangno kata ka dei ka bangakwa ban pensngau lane kwa ban kren namar habkut kita ki ba penon kam ya pi kinum itu ya pi bat nabentak itu ki ba penon kam ya ki rensan sosial media ngidon ka rensan lane ka kenhun lane ka grup bat lada pidon kam let's say ya ka jing ai jing mut ya ka jing yarap na kaliang ngajongi pila ban join bat pila ban tuat jing mut ngikloi ban don lang bat pi ban ai ka tiga mon ka tiga diang ban yarap namar habakut kemanga keren ya pi let's say kita ki political party kentat ya pi kita ki MDC jong pi habakut da kila job ne da ki remru ki kentat je pi hanrei mapi pi dei hi unmen para jongi dalai ru nginam kentat je pi longkat balong je kat bajiru wanam kuslai hoj sibun ki jing bakla hajing yat lenti tangba kaktin ka ong learn by mistake is perfect te correct kenya kita ki jing bakla ki jing duna tangba tang ka wei ka ai ka bangakwa ban keren wat nom sya penon kam bakla da ka ba phimut ban ya lamba kelapat yaki wai te haswa phinle kanu to da perkhat to da puson ba janai shua
kanang ma phin laj na ki jing kuslai ka kerwo ka bang kwa ban pha sya ki samla produk pasnam kalong ba ngidei ban long ki ba start sian kum ki psen jamnut kum ka paro namar ban sida than ka bat yap beling akren kum ta kum ngakren ka kis jong pi riu snam kayat ka tom MDC ka dei tang sam snam manu pat ban itu ban manu ban kitli ye pi ka blai sibun